sngi da lai nga dei duwai ksuid. Ta ksuid ata ka ïung. Ha? Ta ka ksuid da pyni bor. Ïa ka bahaïing hasem. Oh, trut nane, trut nane. Oh. Da lai nga. Hei. Mar rung em. Oh, pait re pait. Ui le. Jisu, Jisu, Jisu. Mia. Kumte ym te la mih ta ka ksuid. I le. Da ïoh ka ïa u pastor mynta ïoh ïa u Jisu. Amen. Ka dei ban long kumta ka jingim jong phi ki bangeit. Ksuid peit ïa phi ki dei ban tieng ïa phi, ym dei ban tieng phi ki ksuid. Ïaroh ïa U Trai. Kin sheptieng. Namar phi don ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Kata ka dei kaba U Blei. Ka jingshisha ka dei ba i pastor i hap na long stage. The truth is, yes, Pastor Bante fell off from the stage. Ka khlem dei ka acting. It was not an acting. Bad kane ruh ka dei ka jingshisha. And this is also the truth. Ba U Trai u pynïeng ïa i. That it was God who raised him back. Amen. Amen. Pyrkhat phi hap nangne shapoh. Imagine to fall from such a height. Dei kata ruh mynne nga ïaid beit tang nangne, ngam leit sha ka left ruh sha ka right ruh. That is why Pastor Mawlong is careful enough to move here in front. Namar. Because. Pyrkhat hap kat nangne wi. To fall off from such a height. Hynrei ainguh ïa U Blei ba U Blei u pynïeng. But thank God it was God who lifted him up again. Bad sngap bha sa kane kawei. And listen to this carefully. Ki briew kin kren bha shaphang ka jinghap. People will definitely talk about fall. Kim ju kren shaphang ka jingkiew pat. They will not talk about the raise. Te dei namar kata wat ju sngap ïa kito ki briew ba kren shaphang ka jinghap. That is why don't listen to people who always talk about the fall. Namar U Trai te u tip ïa ka ban pynkiew. Balei me pynshitom beiñ ïa nga? Why are you persecuting me? Me dei uwei Kynrad. Who are you, Lord? Nga dei u Jisu. The word says, "I am Jesus." Bap re bap. Jisu. Jesus. Jisu. And that is how Saul must have fell from the horse. They all got scared, but it's okay. He's not hurt. You know, our pastor is a very good actor. Let us clap for our pastor. Kane ka dei ka jingjia kaba shisha. And this is what had happened. U hap kumto u Saul pleng nangne stage beiñ. Now imagine Saul had fallen like that. Tang u khlem ïap. He did not die. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. U mih nangtai te kum matlah, nga te khlem matlah, nga mih nga ïohi phi. But Saul came out blinded, but pastor did not come out like that. Oh, u mih nangta u la matlah. He came out of there blinded.